Shukor nakaslem jong unongsan hima. Superintendent of Police ke East Khasi Hills District uba Vivek Sim ula pentip bahadin baladep ban khlong biang ya kamet Tropimus khong maudo ubala klat no ahalor ka jingkno bau sha bom ha urang ba snong ka penter bad ki village defense party ki pulet kilayo e ka kai phot jong ka post mortem hinrei kani ka kai phot ka baki yo kampat long pura uba Vivek ula pentip ba ka kai phot ka penpao ba kidon kidak mong ha kamet jong Tropimos hinrei kim shimla dei kita kidak mong ki bajur hadu ba unda klat no Shu ula pentip bakat kom ka kai phot layo i pau ba hapo ki benta ka kpo Tropimos kidon ki balong kum ki kenja banep ula ong balik se yo kala bande kum ba ki ong ba ubam yit uba Vivek ula ong bana kaliang ki pulet kidang ap ya ka kai phot jong ka toxicology bat ki wei pat ki test ya ki benta ki ba shapo jong ka met bat andala yo e ka kai phot on sa pentip na ka e kadaw ba ula klat da ka ba benrap ba ka jing toket kadang ya chakman Nila iyo ke postmortem report dari kampat long pura atau report hakba kala pau bakidan ki dakmong hakamet jong bakran dari kita ki ka postmortem ka amba kita ki dakmong kimshin la dai kita ki ba pen hadu un tugat kam sin yang di kilong non fitter kita di dandru ki jinglap ki bekilap ki sharp ki ba nep ki objects bernak po di desi kita ade kumba ki amma ba mi yet e di kala mande kata andre gidang up mentai ka toxicology ka pathological report hadin la yo kata la patai ke ka daw jo ka jiap Lalu sagin yo tak pola kasi po slam show sa sitio atio hatu ini report pilih angin pilih sabar em kadi amni dia forensic actually